Ki khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ki paid nongshong shnong jong ka shnong Lait Nongrem, ka shnong kaba hap ha Hima Nongspung, ki la ïamih paidbah ha ryngkat ki placard ban khang lynti ïa u administrator u Bah Westmander Lyngdoh ha ka por ba u wan sha kane ka shnong ha 18 tarik u Naitung 2025. La thung administrator ïa u Bah Westmander Lyngdoh da u acting Syiem ka Hima Nongspung, u Pa'im Kyntiew Borlang Syiemlieh, hadien ba u la suspend ïa u rangbah shnong u Bah Scandius Kharlynnai. U Bah Scandius Kharlynnai u la bat ïa ka kam rangbah shnong naduh ka 11 tarik u Ïaïong 2023, bad ka samoi treikam jong u kan kut ha ka 10 tarik u Ïaïong 2026. Hynrei ha ka 20 tarik u Jylliew 2025, u acting Syiem u la suspend noh ïa u, bad ha ka sngi kaba bud, ka 21 tarik u Jylliew 2025 pat, la thung administrator noh ïa ka shnong Lait Nongrem da u Bah Westmander Lyngdoh. Hadien ba la shimti ïa ka kam administrator u Bah Westmander Lyngdoh, u la leit mynta ka sngi sha ka shnong Lait Nongrem ban rung ha community hall jong ka shnong, hynrei ki paidbah kim ailad bad ki la jan mih pynban ka huri hura, hynrei da ka jingwan poi kloi ki pulit bad u BDO ka Sohiong la lah ban tem ban lait ka jingkulmar bad la shah ïa u ban rung ha community hall tang khyndiat minit. Haba ïakren lyngba ka mobile phone bad u Bah Scandius Kharlynnai, u la ïathuh ba ka daw ba la suspend ka dei na ka daw politik. U la ong ba naduh ka 24 tarik u Jylliew 2025 u la pyntip ïa kane sha ka Khasi Hills Autonomous District Council, hynrei u la kynnoh ba haduh mynta ruh kim shym la leh ei ei. Haba ïadei bad kane ka kam na ka liang jong ngi ki paidbah. Khamtam ki paidbah kiba ïa pyrshah kumto mo. Te ka long ba na ka liang ka hima ka la shu suspend jubor ïa nga kum u rangbah shnong, kam ki daw kiba biang. Te na ka liang paidbah pat ki sngew bitar namar ba ha ka jingshisha ki la dei ban ailad paidbah un pynbeit ïa kane ka kam, te hynrei la ka hima ka la buh administrator. Pat ki paidbah u pyrshah kumba la paw ba lehse la don ba pyntip sha phi kumto mo. Te wat ïa ka community hall ruh na ka liang, ym don ba lah ban pynbeit, hynrei dei haduh ban da wan u BDO bad ki pulit ban pynbeit ïa kane ka kam. Hynrei ka disconcert ka mut ka shu sngap kumto, kumba ngi la paw bad ngi la ïa kren na ka por sha ka por. Ki paidbah ki nongshong shnong jong ka Lait Nongrem hi, khamtam kiba ngi dei kiba hap hapoh ka Hima Nongspung. Ki la khanglad ïa u Bah Westmander Lyngdoh Lyngkhoi, ba dei u administrator ba la shu da u Kyntiew Borlang Syiemlieh, acting Hima Nongspung. Bad ruh ka dorbar hall ka shnong. Ka jingpyrshah ki paidbah ka dei ba ka Hima Nongspung ka weng, kumba nga la ïathuh ïa phi. Khamtam ïa u rangbah shnong ba la jied u paidbah, Bah Scandius Kharlynnai. Da ka hima, bad khamtam eh ka term rangbah shnong ruh kam pat kut. Bad ka kut haduh 10 tarik bnai ba saw 2026. Khlem ka mon ki paidbah. Dei halor kata ba ki paidbah ki bitar. Ki khang lynti ruh ïa u Bah Westmander, khamtam ha kine ki por ba u la pyrshang ban wan. Te mynta ka kynti hooid u la ïoh ban ïa pynbeit lyngba ka jingwan u BDO kumba nga la kren shakhmat. Khamtam eh une Bah Westmander, ba dei na shnong Lyngkhoi. Ban wan hangne long ban synshar ïa kane ka kam shnong jong ngi. Ka jingwan jong u ka dei mynno, ka dei mynne? Hooid, ka dei mynta ka sngi. Hooid, te ki paidbah ngi kim shah dei, te ïoh rung ne em shapoh ka dei? Em, na ka liang kumba nga ong ïa phi mo, haduh ban da wan ban pynbeit da u BDO, kumjuh ruh ki pulit. Te haduh ba kin ïa kren sngewthuh khyndiat, ngi ïoh ban plie tang khyndiat. Te hynrei u paidbah u shah tang ban plie khyndiat, hynrei hadien kata ngi la ïa mih noh kumba uta u Bah Westmander u thrang ban plie ïa ka community hall. Te ki paidbah ruh ki ha ka jingtrengsngewthuh lyngba ka jingai jingmut BDO, te ngi la lah ban pynbeit noh, ne ngin plie noh ïa kane ka hall tang shiphang. Ka jingsuspend ïa nga ka dei naduh u 21 tarik, bnai June, 2025. Ki thung administrator pat de ha ka? 20 tarik ki pynhap, ki weng ki suspend ïa nga, 21 tarik pat de la thung administrator. Hajuh hi mar shi sngi mo. Hooid, hooid. Te Bah, na kaei ka daw Bah trai ba u weng ïa phi kumta? Ka daw hi ngi kren direct. Hooid. Dei sha ka politics. Hooid. Ngi hangne hapoh Laitnongrem, hapoh ka area Sohiong hi baroh kawei. Hooid. Ka la rung, ka la shu thied sha ki kyndong kynshrot, khamtam sha kine ki dong thaiñ jong ngi ha ka politics. Te ka mut kiwei ki jaka, ka mut ka politics ka kut noh hadien ba la dep ka election. Ngi pat 5 snem ngi dang ïa buaid politics sah mo. Te kane ka long beit ba lyngba ki bor ba halor ki don ka jingïapynbeit ba kane kan dei ban ïaid shakhmat bad kumba ki briew na shnong ruh ki don ban support ïa kata. Te hynrei ïa kane ki la shu leh la leh, hynrei ki paidbah ka dei kiba bun ki bitar ïa kane ka jingleh bad kam ju jia hi ruh ha ki por ba la dep. Hynrei tang mynta ka sien ka jia kumne. Te nangta ka jingïapynbeit mynne ka dei ka long kumno, ban ïaleh kumno ka jingïapynbeit? Ka jingpynbeit mynne ka long halor ba ka jingwan jong u ka long ban leh jubor ïa kita kiei kiei kiba u paidbah u pyrshah. Te halor kata ka nongrim ba na ka liang u OC na Sohiong ryngkat ki magistrate ki wan ban leh, ban ïada lane wan ban ai kata ka safety ïa ki paidbah, lehse ki ïoh ka mih kano kano ka jingkulmar. Te hadien ba ka jingwan jong magistrate ba u BDO, te la lah pat de ban ïoh plie tang khyndiat kumba la kwah, tang ban ïoh ban plie ïa ka community hall, bad hadien kata, 50 minit la khang biang bad ngi sa ïa pra noh. Ka rai nangne shakhmat te ka long ba na ka liang jong ngi paidbah ngi la buh ka jingthoh hapoh ka district council. Te naduh 24 tarik ngi la leit ban buh ka jingthoh bnai June, 2025. Haduh mynta ruh ka district council ka dang sngap ban man. Te na ka daw jong kane ka pynlong ïa ki paidbah ruh ba kin lynga, kin syrtok ha kaba ïadei bad kane ka imlang, ha kane, ha kaba ïadei ka imlang sahlang hapoh ka shnong ka thaw. Te hynrei na ka liang jong ngi ngi kyrpad ba ka district council haba ka tip lyngba ka jingthoh, lyngba kine ki khubor kiba ngi, kiba jingjia kiba long kumne, hynrei kan shim kam noh mardor khnang ba ka shongsuk shongsaiñ hapoh kane ka shnong Laitnongrem kan wan biang sa shisien. To, khublei shibun. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657838.